Kani gadega pati CCTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Kaseng New Trap Youth Council, Maulai Circle, Hennen kasni ka arpauterek unailor, arajar katpra, kumba hakapor architeng kanopaisngi, ringkat ke jingtrelang, bat ka office jang USP Shillong City, kalaya bankam yo wufa kurba, ubasang basa ha umden Riboy District. Halor ka jingdon ketijang u bantok syukur da ka bakular ban ai kam security guard ya iwe ikong ya kani ka kam thok uni ubre ulasdang nadu ka sitarek mentau nailor arja khatpra ha ka baula pan shwa ya ka pisa ka ba arja sanspa tengka kom ka by form hadin ka tapat ula phawan sai ki kot kisla hamot pran ha ka santarek bat ha ka nyu terek pat ula pan sa san hajar tengka kom ka by uniform ha ka khatlai terek pat ula pan sa pra hajar tengka naga benta ka by pan card ka ID bat ka by passbook Wufa kurba ula phawan siulut ya barok kani kapisa hakakat pra barkat khandai tereng mentahi ubenai ringkat ke jing berngam berse artat ya kani kakong kumta ke HYC ringkat ke jing trelang barka office jang SPCT uba Steve Renja hadin baladap puli benia ya ki serial number jing kipisa ki ba pra hajar tingka la phara sha uniu nong thong da ka jing ya kaliang ya ka jaka ya kon na ka wei ka jaka sakoi pan khaddo khatwa la ya ban kam uniu breu na po yo maulong shilong hakapor kumba architeng e kano phaisni Mana lembak jisim khialan jong ngi komit ko HYC Maulai Circle harkat bat ka Shillong City lapha iki staff na liang jong USP Shillong City bat mana hi ngilai yo ban kem lang yo ne breu te ka message na kaleng jong ngi hi kalong se barok ki parado prasnam khamtam kini kinong kendong ki bopli ki balong innocent kim tip kilashu kongo kat ike ke ba kiriu shalang ki penbe tingi ngi skop ban kentu yakini ki lesiki unemployed youth lane wat yakini ki khamdam kinong kendang ba numdei ba nya be kulmar yaka jingsha penbe hang ne hang tai da manor marbon sini yaka kam ka jam anom la ban ong ba ai pisa shitrik sandrek kakam hakashpo karbitrik ni appointment ma te kani ke jingthom lesi kadang day ngalapan ong ba kadi keberen henring smokeman ba uniu breu ba harkat kejin trelang ngilayo ban kem ba ngilawan IT no mata hakabor junga ai dingis kem ba naklen jongka police department nali bor jong ka ai kin shim kya ba ban le ai ba pen sajai ko kum gi breu ba nga kentu yekiwe ro ki ba jumlin hakini ki kam thong ki kam skor ba kinomlien chu namar ba ka ai hi kanomap yek ti reu thok